Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore. Kadai ke college Babhatam nagbenta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, hinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Nabenta ke jingkuli ka jingseo ka baret but hila ban legu ban kuli da ka education loan. Hila ruban syukola hu number khandai nyo saw san riu pranot. Lani khandai pran riu license, arn riu khandai pra. Hatu pikwa bagi janjong pikin kuit bah benar kam daka Oswell Soup hilaban yo na barok kidukan ka Pro Panja League kadai ka lempung ya kun kti ka bahe ha India mantau snam ya gane ka lempung ya kun kti lane ka arm wrestling on penlong ha Indira Gandhi Indoor Stadium New Delhi gane ka lempung kan sedang nado ka arpu pratarik unaitung hado ka khalai tarik unailar arajar arpulai Nagani ke jela ki don saungut ki bala syajiet ban le yashimenta syagani ke lempung. Ki saungut ki ban mi haga arfu artarik unaitung ban le chanong ba Delhi. Ban yakun haga lempung jong ka Pro Panja League. Ki long ga riba suk lengdok mau plang bat ka aibok len rina. Ki ban yakun haga kategori ka ba 100% kilo syajrong. Ka bandari ka kharkongor ka ban yakun haga kategori jong ka 100% kilo syajrong. Bat uba banbat juban kongwer uban yakun haga kategori ka 6 kilo. Uba banbat juban udai uba jubat kumu nong job hagi lempung yakun ti haga jela jongi. Kini ki khon samla ka jela kila pen krep ha yala de banya aireng bat ki weipat kinong yakun ti ki bana keleng ki jela jongkari India. Kini barok saungut kila syajiet hagi nong penya jongka Pro Panja League bakin lej ban yashimenta haga lempung gaban long hanong ba Delhi. Kermen bakini kisamla nagani ke jela jongi kinwan ra ya kanam ka buram ya ka jait ban riu bad ya ka jelahi barok kawai ka karteng jonga ka dei ban bat juban khongwer ka song asa hanok se te kane ka jingya le ya ka jingi menta ka de ka Pro Panja League ka bala de sim ya ka ban sim ya kani ka ba ha wasdang kla sim kila jet ikino le ka kila khot ikinong lekai ban qualify na bantakan ni ka Pro Panja League te hadin ba kila qualify na kitu ki weight categories ki bola adab le hakini hamen syam snam ha bulan Julai hi kala adab long te kila qualify khat prangut si ka weight tengang ale kai ha weight 100 kg te mantaru ya ka bangan lej menta ngan lej ya kani ka top 18 dengan le biang ha ka weight 100 kg ngakateng ai paglen rina ngasong sa mulai miyong rem de ngadan 100% kg plus bat ngi dangi le kai thamai ban shima kanika Pro Panja kajing pagkre jungi te naman ngim pat datip nama bangidang mot ban sedang menta ndai ngi hapan pen biang na dia ke practice kana bukan long ham suk yangi naman ngim pat datip dang bangan batai bhar ngam pat datip nama dang mot ban sedang kumba ka julong manusnam hi kajing penkre na banta ka amsling kamla balong tang sitayo artayo nulnya si benar ka hablong be borok sisnam namar ki tournament beper ki wan be hakunu kon kopor ngimla ban pai perkan ki wan kata kopor tingi habilong lupa be ki blakre ndri badong bat ka batrikam bat ban penkre be ban sulong inform be borok sisnam ro ka he te ka bangile kalong ban dingil atip lupa lakum ru ya ki tournament ngil atip bikem to si penai hakti ki por he ngiyo ban iPad full flow kan ya training ngila ban le kembali kan ta so pentar ngidang train he por bangi pen kre ban le na ban ta ki tournament kan te kabam ka di ro kala pher kar kom thia ro kala pher na ka bangi jule man ka por ngila anong discipline chu kham khnang ban pen bha pat ya kar kom le ka bangina ban lej ban perform nomor ngilej na banta ka jingjob kinwan ra na banta ka buram na banta ka state hi jing lej jungi kalong bangilej ban job bat ban ka buram ka state la ngina on ra kana ka buram ka ha ka badai bat ka Pro Panja League yang kala dei kasin baar kumbang la ong menai fi ba kani ka dei ngila de ban lej ban qualify na banta ka ni nomor porbaki jet ban le Pro Panja League ru ki khot ya baro hi ki nong simanta te hadin kata ki pelong ka tournament Banang tu kin saja di kitab 18. Tahadin kata mentah kin sokot biang.
te kidon pat mentar kini pat gi kemjong ikong menta ki yo benlet namar ki perform ba jongka national sebelah dem ki lek kai ba te menta ki perbanja ki penrung ya ki kai kana mungkin sim mentalang akan ni katerman ngila persang hi dan di tambah long 4 tip mo kapat ikendu ah ta gi mengimpat yangat te ini persang hi nak kalian kejong ita mga kerteng tu basuk ling dok mau plang but nga lek kai nak weight 65 kg category te nga dei top 3 haka 65 kg te kani ka jing election banta jungi banta ka dei ka first season jong ka pro panjadi ka ban long hadari te banta ngi habun pengkre nam ta kani haka arpo tarik ngin mi hadu August ka sautre ka kerteng janga ka dei bandari ka kar kongor bat ngasong asa apok mau lai mau kendro machine te ka kategori bangan ya kai kelong san pesan kg plus bat kadi kasin ka baning kong yang aban ya kai kani kali ka jing penkre jing sha ka ngila kham le shitom hi nam ta kani namar ba ka pro panja ka dei ko ka platform ka ba manta asis nam ka la kan tio ya bon ba ki players kan ha India hi lemba ki social media te lemba kan ngi don bon ki jing kerman nam ta future te hadu wat ya ki youth e ro wat ya ngi badang don manta ha kan ni ro tingi don ka jing kerman bas cam nam ta bright future ma ha jing na kai te expectation ngi bon ha kan ya khamtam na pro panjali kan te ngi hab ya le stom hi ka bala te practice kalom imta man kas ngi practice ben te hadu ka banda de hi ka porlet nindang habban practice ben kan na kadiang kajong ate ngaso ko mangala pen kre mo handai ka ka bang ngayo ji kai naki balik kai lang naki bahalor kom tu ngasim ya kata ba nga practice kata kom baki batai yang ai namar kadang long ka batama yang akan ka experience hi jonga nodu bangadang sang le kai hadu menta ngasngau ba dang menta hi dang shan lemba ka pro panjalik kalawan ra bon ba ki jing penkela ha ka jing la kai baro skata ka shulong bet ngila kai nam ta jing stuna jong la jong ma ngistuna eka arm wrestling ngile stom wat la ding myo jing kershan ki ba byang ru handai menta lemba jong kani ngai i ba kala ai men sim ya bon ki players bakin shim menta ka arm wrestling ha ka jing sha arm wrestling ka shulong no tang ka jing la kai ka ba ngia tup tang hala ki state la jong ma ka national kam da pau than ken de menta lamba kan ne ha ki social media kala khlan ma pin pet arm wrestling pin type ho google ne pin Instagram pin pet ki nang la ka arm wrestling kin mi ba ki khana pro panja lamba ki to ka ai men siam ki bakin rong ha bon jat ki event da de ha state la jong na da de kum ha ka national la namar lamba ki to pi sala banyo ban shim menta ha ka pro panja tanga sngo ba kat hadu menta ka experience hi ka banga sham ka ba ka kentiu hi ngi ka de menta ka sian lamba jong ka ne ka platform na kalang jonga tanga julong basngo tenat be moi barok sports de dealing ba hapok college kum tu ngalek kai wrestling long mtet ki rules kum do ban kai hande shoes ngo tenat ban lek kai kum tu lek kai hadin ka tu dan open arm wrestling hapok mau lai te ngasim bentang tu bade lingbang tu ba i ba ban yai kersai khongwir i sai ban i ba ban juban ba ban juban te i sai ban le referee sahapo college itu tahang tu open mau lai pa ngai kendo te di lingba kata i sapen itu ngai ba yaki ibapen practice hapo mau lai ba de lingba kata ngasa poi practice te kadang sedang te hani December jong 2022 te kadang long nyau banai mentaken kadang long kendiap mo kapor banga dan hapo ka am wrestling te mangai ba jun star karbli I present jong ni ka Meghalaya Arm Wrestling Association but ni gong shap ni aingo iblay try kendat ba la plila dikini kun samla jong ka ribi jungi ka Meghalaya bagi yo ka lat ka benta ka kabuk ser bagi nyele ka ka rensan PPL ka bangi tip ka Pro Panjali
ko manchu pentip lane ban penchai ka dik league ka bahe tam hapok ka Asia kalong Sriem kum bangitip ya ka IPL kalong Sriem kum bangitip ya ka EPL but kumta ki league ba pair habde ki way pat ki sports discipline te ka bastonat kalong ba ya kani ka league ru laon dekini ki Bollywood star mo ki bangitip u owner jang ni ka PPL ude u Parvin Dabas ude aktor na Bollywood pat ka kurim jung u ka Priti Ganjani mo karu ka actress jong ka Bollywood te ngastonat ba ka jingrung jong ki kala nang kentio Shibun ya kani ka jene kai amsling mencuang i judan tangka rensan ni le kai state level kum la ong ki athletes mena ka national level bat ka world level bat lengba ka jingwan jong ki pat kala nang kampen kring ya ki nong le kai amsling kala kampen kring ya kini ki companies ki baro hi salansar kila sedang ben itu bat ka bastanat sakawai lengba ni ka PPL kat kum ka jing sutho ka jonga kandai bakin shim ya kini ki player ki belong top jese kila bendon ka bidding nam ta jungki namar ba takrau kala khamlong professional kendiat te bat ka kentiru ya uduk usuk ngai i hakani ka promotion video ka ba kendiat sngi bala polite lu ngi i ba kidon kitu kinong Assam ha ka ba ki story u kumno u baduk u yat lenti bat upoi sakne lengba ka jinle kai amsling upoi hadu kan ni ka level jong ka level jong ni ka Pro Panja League bat donru ki balik kai pat lengba ki gym ngam ong berspa ki balik lengba ki gym ki ba kham biang khambet kumno ki poi te kata kalong bastanat ba tu promo video ladan ngasutanat ba ngasngu sarong ba ladan ru iwe i thai samla na po kari chungi i kong riba itu ru ila dan lang satu ka video bat sultanat ba kari meglea jungiru kalayu ban penitu lang ba i kong riba lamba tu ka promo video te kani ka PPL kanang dai tang ka season 1 kamut ka sien ka beningkong Henry ka jempen krek jong kani kala dai nadu ki allies nam ladam ka final qualifying round ke jungki ka dai macam snam bat sultanat ba ki samla arngut macam snam kila syajit saungun la syajit but kini ki samla kan thai mentaru ki ba syajit kini pat ki dei ka performance jungki ka bala biang palat ha ka jing pek ke jungki how do you national baladam te ki bu ya kan ka special slot lama ni ka season 1 special slot kata ka slot na menta ikong ibok len rena besong masa mene yong apok moyong berkum juru na menta ikong bandarika kharkongor besong masa apok maulai Moro. Te kani ka ditang ka special slot. Te ngangai scam ba lamba kani ka Pro Panja League ha ka ba ka jingyat bet ya inti ka bangidan ka Cikraman lamba ni ka season 1 ba kan kalongkum ka lat kalenti le se kini ki samla ki la banyo ha kani ki advertisement lamba ki company ki bahe ngam tip kata ka di ka Cikraman lamba ki lat kalenti jong kini ki Bollywood star ki play role lam ta jong ki bat ngangai scam lamba ni ke season 1 andang yai bun ki samla khasi bat sendang bat kantai ki ban yo mi lengba ki por ki samai ki ban sawan kumtahi sultanat ban ong ba mentahi ka kanti lai ki bun ha ki samla ki bakhe I mean ki ba kyo irat khabri ni jin la khai amsling om tang ki samla wat kita ki khna ro bangi tep ki youth wat kita ki master ki badai subhouse nam selor ki grand master ki badai sun house nam selor nanta om tang kom taru wat kini ki disable category ru ki ba amlat kran ki ba la than ban ya ai kapet lut ka pastanat kari kata ni ka sports discipline kapet bat ka khmi ya borok kom kita ki jan hendrai habide bakani pada balai ki syajit tang kini sahun tarang ong next season hakni ka kanti komenta uni u owner leni utu try jong ka PPL uwan wen petang manakani hapo maturakan uwan wen saki namar kali long jalong kalong arkli ki national kawai sipo Jammu Kashmir
kawai po Mathura te haju khpor unumla raban pet te ulet pet mau baka tim PPL jung ulet pet tang sport Mathura te komta kan ngiru ngilai phya kan ngilai phya ki bale chiteng sport Mathura chiteng sport Jammu Kashmir te kaslong ka bok kan sep jung kini ki bale sport Mathura ka jing pet ka jing khmi jong ka PPL team kai I kini arngun bat ngangen ba kipor banangwan pat ngila shibun ben saimaran bat ngangen tu bakanong ka jakpo lene ka lat klenti lembaga ni kejing lakai lembaga PPL hakipor ban sawan hoi habri bat kani ka ngancukren kelum lang habri baka jin lakai amsling hi ngidon kemanga ong mene ngidon ka state level ngidon ka national level ngidon ka international level bat ngidon ka ni ka PPL level ti asmo burom ya ka sports department baka ju yarap baju kershan ini hakabade baka national level habade baka state level habade baka international level hanis nem baladap lay bagi let kmi kena jungi menyelek kai ya ka international level sport Turki ngasngo ban ai ka burom ka bakrau yo sports minister ui ba bantai dor tu kapor ai bat ki bureaucrat jong ka sports department bat komju I director bat komju parlo naduk barit aduk bahe kilai tristom bat ngilai yo 100% ka assistant nakaliang ka department concern ka bari ka sports department te hakabri ka kani ka kenti mentaru ngalalong ko besyukuran iyo ndai ngi syak select syak ya ka world championship hakaba ani kenti mentalai ngi syak jet aduk kemba lai ponyo ngut te kata kandai kumta ki kategori ki baper ngobun ring dan bun ki kategori naduk ki youth haduk ki senior haduk ki master haduk ki grandmaster haduk kini ki disabled kategori kataru bat kentai bet cendrang haduk kini ki coach ru nangi mentangi yo haduk ki referee ru ngiyo bat ki official ru ngiyo nangi namar ba ka performance ka biang ba jungi te ka penlong ini ban poi haduk la pinyongun te hakabri berni bentah kan ngasu ngila bu proposal ngila yakren ka word of commitment du kala don hi nakalang jung sports minister nakalang jung director banyirap ini haduk kat no kenyirap ngimtip hendai ngidon ke cingkerman ke baskem bat ka babha nakalang jong ka sports department bakal nak ban kersan ini mengila ban wanra ya kana bat ngiju wanra bat ngin yai wanra ya kana bat ka burom ya ka kerteng jong ka megelia om tang hang ni ka ri ba e jungi kari India hendrai ha ka world hi perok kawai te habri bakani ka propanja ko mga ong ba la simpat de kini ki Bollywood star ki bakwa ban promote kini ki jinlek kai in a professional way te kani ka kenti mentaru ki lalut maki ya ka by late by one ya ka by sa namar ka jingsa ro kam dai ko lek yele national lek yele international kan chudai tang ka event day hendrai ya ka jai by sa ka ban kot haduk si benai duna ko apusan 230 days te kan bun ke jinglut jinsap hendai ka bastanat kin pelut maki bat balai kali kita aduk kata namar kin ni live hapo ka Sony Sports kababun ki sports discipline ki ba jupin I ki datang ki top sports discipline ki ba yok ban pin I kat ha ka Sony Sports dai ka bastanan ya ka ni ka PPL kin pin I kata kan dai ha ka art pratrik art kendai trik lai pho bat lai phuai kapor kan dai na du hinjau baje hadu kendai baje te ban chupin I kam tu le se kan isi te itai apusan si kadai ka jing shoot penbet penbiang yaki ban pen itanat yakni jenlek kai klang bakan kring om tang yaki noi lek kai amsling om tang ki nong pet kai kan kring yaki sponsors bakin la shushu bakin kentiu pat hakibun benta ki bangim pot la ban kren kapor kan batai kapor kan sailam ngiladon ka chimpin kre namar ba ibu-ibun ki samla ki dan sab habore ni jinek kai amsling bat bangi iru ba sibun ki nginchu ong social evils ki bala sinchar kata ka jing sniu sibun rukom ndai ka lat klenti ban om nga ngo kemen ban I counseling ki ndai ngi de ban practice ke ka bangi counsel the first part ban practice ki ngo ka sports ban include apa ka sports event te ngilarung bat sutiet mental lembaki colleges bat ngila pelek menta ka inter college ka belong arfu artrik
ubanai Julai mentahi arfuway kan deka Beijing date but ngila ai salensar baro ki college kataru nadu kelas 11 but hadu kanuno ka course professional course ngi kat barang Depok College bagi nyelek kai but ngila tie up ya kani but ka Shillong College ngin pelong po Shillong College premises te but ngin scam ba ngin jot down learning ngin select kita ki samla ki ba let's say kin yo ban yarung menta hakani ka national level license hakani ka PPL but let's say menta usnam na kaliang jungi ka mawa ngila ban organize ka all India ru ban tie up hakani ka PPL hi ha ubanai October November kibun ki jimpen kre hakani ka por ngin ya promote ru ya ka tourism jong ka Meghalaya jungi ngin ya tie up ru but let's say ka tourism but ka sports department kumnu ban kamban pen itu so ini jelek kai but kuno ben itu ini ki Jakarta internet jong kari Meghalaya jungi but sibun ngale singin ngin saya trekam ni kapot ban penolong yang di program ka basi so ka bajong te ka basi jonga yai minot ka jelek kai ka jing ngorong ka jing sumeng bu sherut bu akhmat ka jing ngurit bu akhmat ka jing tresitom bu akhmat ublai trai kenrat unsa pelilat pelinti api ba pen la ban wan lang kumbawan kini kisamla menta sangut desi usna monwan ngila belong sapongut namar bangi pun bah kita ki potential youth potential master level potential grand master level ki bon bah wat ki referee ru kilong ki betebet ni ka Meghalaya jungi te nginda yo tang namar macam stem don ha qualifying round mentaru ngai scam in sa sha invite te kami si jonga hi kalong ba wajulus hup kini ki babun balang ki players namar bun ki baklan cisha fin sayo kapor kawan ya baro hendai yai minot yai testa ke jelek kai jong pi ulai try kendat unsap lilat ya pi